Mentagisgi ngila yok yang kaban poi hakani ka Clearian Hospital na kabataban le jurit rangkat ka jingidon lang i medical superintendent i walong ro i DMRHO jong kani ka civil hospital te menta ka jile jurit jong i rangkat bat i MS hakani ka hospital ni syamba kala long ka ba ka bala khapnya palat namar ka jurit jong kani ka civil hospital namar kani kade ka kepala penkiu kerdan na kani ka sispa jingthia sya kani ka civil hospital de kumba kalong menta kampat biang kani ka infrastructure ni sngathu ba na kalian jo doktor ro ila yathu ba na kalian ka central government kala sanction kuma khan crore na menta ban shna ya kani ka additional building lengba jong kani ka PM Bhim scheme te hakani ka jing wan jurip ka jongi i ya kani ka jing treshtom jong ki doktor kamtam ya UMS bapej ya kani ka civil hospital na lor ba ka streng jong ki doktor ro kam kaduna hagaji sha kade ka demandon ku ba hadu khan nyamut ki doktor ndai sngathu ba kumalong menta ki don ki doktor hani tangkhat wengut te kala long ka ba sitom ba e shisha ya ki ya ka ban a ya ka ta ji shakri namar na pedang kini ki khatwe nguro kila don ki we pat ki doktor ki ba kila chief Shakiwe pat ki hospital te nakaliang sungi ngila persang ya kaban lek pej ya ka uti ya kini ki machine ki baper ki ba pendon kam hakani ka hospital hendrai ngilap ba ka blood storage unit ro hadu menta kadon hapen gaji perkrek kam pat trekam te kalabu jinge ya ki doktor ban pen trekam ya kani ka uti ka badon hangni hapo Clearian civil hospital nata kumangi menta kani ka oxygen plant ro ka kathut kam trekam te nakaliang jong ka department ki layathu ba kila persang ya ka ban le bha da ka ba penbiang yakini ki baro te ngiri ekren ro habang pe ya kani ka jinglong juman jong kani ka district kani ka civil hospital hne ka jaka penying kari ro kaduna nangta habang pe ya kata ka rukom IG Shakri ha ka kalian ke koi kia kalang long ke baduna bha ne ba jo ni ka Clearian civil hospital tini ni kum ka voice of the people party harangkat ka ji trelang bat media MNHO te kila pen skeu ya kini ki jing ke ba ki ba ki keno rengi lawan ngila sakhi ngila lap dal ki jong man ba kini ki duna jong kani ka civil hospital omde ka jingle jong kini ba de ki bor bade pe nang ne Hendrai kadon ke jingthut ha ke ban penyai lene ban chna ban tei ya kita ki infrastructure ha kata rukom haswa bakin pli ya kani ka civil hospital hendrai ke jingkli kerke te ngiu i ba ke jingkli leti bar ka jing Shakri ke ba ki pat ba ki yok kam yadai tingi sing thu ban kaliang jong DMNHO ule ya le stam ula pha ya kani ke jing tho ti kumta ni ai kani ke jingro ya ni DMNHO jongi menta ba ula trestam te kumalong ka ba arpan kajing trekam ya kani ka civil hospital kadang don kam shu yangi bangin yo ya kani ka MCH leni ya kani ka modal children hospital kumba layo Shakiwe pat ki district te layathu i DMRHO leni MS berpej ya kani ka hospital hangne kiong ba hadu menta kala don ke jaka ka ba kila dep identify ya kata ka office BDO hangtai te kabasa kalong menta ba ka sarkar kan penstet ban penkendria ya kata ka office jong ka wopung CNRD block sya wopung nomar UI ba syatairu la jandep ya kan ka jingtai te ngi kentu ya ka sarkar ba kan simkhia ha ka ban penbiang leni ban pentrekam leni ban lekloi ya ki jing don kam jong pet ba ha ka district ka jongi bat pumjuru ha ka jing dei ba kan ka MCH hospital ngi kwa ba ka sarkar kan simkhia ha ka ban kenria kloi ya kani ka office kenang ba kibor ba dei page kin yo le ya ka badon kam namar la yo ya ka recommendation ya ka ban shna ya kani ka MCH hospital hangne habo Clearian jongi te nalor kata habangi jurip hangne ngi lam kai ka jing ka ban kong kalong ba kani ka civil hospital kamat ya ka jing ha ka jing dei ba ko budi te i doktor ila batai ba la pen ya kani ka hospital tang de ka ka basiam ka de ka badril na support kendeu nang ta ki treat nang ta ki pendon kam tang ban site ban kling dei was ngsi kalong ba ya ka undi pat ki habantin de hadu kat no la kani ka civil hospital ban survive da ka bat hit ban IG Shakri te kum ta ngi nagaliang jong ka VPP ni terpat lembaga ni ka PhD department ro ba kan wat ikilat klenti kum no ban
kumnu ban wat ban penpo ya kani ko umbam undi kenang ba kini ki kani ke hospital kanla ya ke ban ron ha kata kerukom ke ba bit ke ba biang kenang ban ai Sukri ya upai ba ha kata kerukom ke ba dei lingba jong di MNHO ngin sa ai ya kani ka jingtho ya ke ban penpo cha kani ka health minister ke jongi ya ke ba kan simkhia ban le ya ka ai ka ba deban le nang ba ka Sukri ha kalian ka ko ka khia kan long ka badon kam bat ka ba yo mentoy da ka Sukri lembaga ni ka civil